Sa isi ni kapor hadap da kijing sungo yu blay ya ka bangayo pat ban sam ya ni ka kubor ha ni ka sngi ka bamenta shafi ki basngap at ki bishashkor ya ka ktien ga jong blay bad ha ni ka por menta nga kwa ban kren shapang artli ki ek pa kata ka long ka jing sungo bad ka Jingkyrkhu nga sngo kat bangadang plie ka bible nga so ya kini ki artli ki ek ki donkam ha ka jingim ga jong brio kawai ka ka jing sungo ka baar ka dai ka Jingkyrkhu ada don ka jing sungo ba ka Jingkyrkhu fini ba kita ki artli ki shabi ba brio yo diang ye ka Jingkyrkhu now blai ha ka jing im ga jong tadeng ta ka jing sungo ka dai kata ka ba try da kemilen timo ngila kren ka por si ka por ba kata ka dai ka ba haba u jisu pen kia gitu ki sipongot ki bapang nyang lengkot wong kilipen i yala di kita kiling do bat anda haba kila lej aga ta lenti kila yo kia ai bat haba ki poyau leng do ki pet ki i ba kita ki knyang game dan show bat kila yo let's say ya kata ka mo ka julong ka rukom ba ki di kiling do ki ban ipad ya kata ka certificate ki ban ong ba ki kila kia kim dan jingpang show tading ta kat ba ki dang ya sata ka babel ki thu yangi ba kita ki knyang kila ja kila khia na kata ka jingpang but hadin nang ta udan tang uwai ubada kenmau yau ta u nong pen khia ba uda lech ban ai ya kata ka jingo ka jingdam ba ta du Jesus Christ uda lech pai ju Jesus but uda wan ban ai ngo yau Jesus Christ ba Jesus da smo lingo mo kata wong hatu ngam simla pen kia ya ki spo kumno wan tang ma me sai kita ki kendai ki dan sai kita ki kendai ki dan butra expect ka jing sha ya ki kendai baro bakin wan lang ba utau we kemot baro spo hi ki di ban wan ba ban aingo kenya u tading ta ko abalong fi ni ka sngi la da finang ban aingo ya ka butra la le ha ki im ki jong fi la finang ban aingo ya utra ya ka ba u ulong pinang ban aingo ik ai ka bola le ro ka jing im ka jong phi aingo ya ka jing yap ka jong aingo jing sha stam ka jong aingo ya ka ta ka jing penem ka bo ayam la pinang ban aingo ya ka ta asngo ka ni ka wai bo blayam usngo bang ya ka bakum kita ki breo uda sngo tenat ya ka bakum kita ki breo uda sngo burom ro ya ka bakum kita ki breo bat ngangai ba haba ngiwan ban aingo namar ka ai ka bo travel le unsin ngim kan mawan aingo atang ya ka jar ka bangi yo tangi yo ka bam ka di isu bam la ka bam ngi klam aingo brong try demo me bla ai kan ka bam nga aingo ning yo ka jan kan dap ning yo ka no wala da ka di ka barit na ka barit tam ngim de ban klat ban aingo nam ta ka kam ka fi don aingo nam ta ka koi ka khia ka fi yo aingo na kam ta ki parlok ka ba fi don na ka chim ke jong fi ki balong Jingkyrkhu ke chim jong fi aingo ya ka kam ka ba fi trai de ublai u ba ai aingo ba fi nangla ban ring man siam si sha aingo aki ai baro paktin jong blai ka ong haki ki ai baro ta ai ka jingo haki ai baro la da ka de barit la ne de ka ba crown ne ka ba kumno ro ka dei yangi ban aingo namar ka ni ka long ka man ka jong blai how Chris Jisu shapi tading ta ngi puli ka ktin ke jong blai ngi sul tho e kata o blai kamon ke jong blai ka long bangin aingo ban ha bangin nang ban aingo am ngatip ktin jong blai ka ong hang to ro ka ong ba o plip no human simba ko but what new ben ye ke jing tho lo pa tading ta ha bangin nang ban aingo ngatip bo man simba ko jong blai unang yai kalang hapo ka donut ka jongi ka ding kanang kalang kanang me kanang kale apo ka donut ka jongi habangi nang ban aingo kamut kani ka diga Jingkyrkhu ka ba blay ayangi ya kita ki banang ban aingo para bo mesim ko jong blay dan haba ka ding ka jong blay ka me apo jongi o ngi i ki kamba ki jong trai ngi i ki kam ki crowd fly ka ba blay le leng ba ka jing im ka jongi tadeng ta habangi don ka ding ka jong blay ngi i bet bo blay u batrai kam po jongi de utau ba penla ngi ban le iki tading tau pol Ukraine ka tau ngala ban le iki baro da uta ken upa pensat boring
Tadi entah banginang upol udah ubah aingu be ublay. Wa aingu ik baro. Oh vina pe ke jim ju ta auto ini ke city sigi Thessaloni nong basan ini kat pra. Wa me kata ik baro to aga jingo namar kan ikin kalong ka mon ke jong blay. Udah snow to ya ka mon ke jong blay. Maka mon ke jong blay kalong ba ubriu un aingu. Tadi entah upol long namar bu aingu udah ubriu ba aingu udah ubriu ba snongo ta ka blay kan tiu ya But udah penon kam ya ga jingim ke jong Paul ya ga bon long way na ki apostle ki ba crow ha ga Bible udah thoru iki shiti la jan lai po wa na ki shiti ki bu tho testament mai la tho shi sha da ga bor men sim ko ya ga ba kata ka ding ka ba po jong ka klang ba ka me ru blay wa ai oi kata ka bor ban tho ya ki ni ki shiti wala udah na preng jong ka jing sha set bendi preng jong ki kinjri kan rei namaru nang ban aingo yo ika bor ban tho ini ki shiti ban ai men siam ye kita ki balai lot wala daudan makana ela di hakikin jeri kani ta pleng habangi nang ban aingo kadan ka bor habangi sosial habangi don ka jingpang ki stam habangi don preng ki jing ki jingele habangi nang ban aingo kalong ka bor ngi ka ding ke jong play ka klang bat ka me apo bat ka de ka ken ya ka bau tau breu nang la ban shekri shethem ye try tading ta tin jublay kaong ai ke jingo fin play kitab samling iter bo David usngongo pala dublay usu aingo ba namar ke jing bahaga jong blay ke jim ju ula de ban yap andre ula de si shaban shakan tat au blay namar ki pop ke jong andre habo pan map no blay map you but udah sngongo ya kata pada yang tahu David udah way na kita ki reunget ni way na kita ki shakri ke jong blay ubadan shay kita ka donot jong ke jing sngongo Banahinta ong ifi kemanang kong kadi jing songo udah shabi jong Jingkyrkhu ka jing baar kadi jingko kalau tin jublay ka ong play way sambal Nongkhatsan ka dekat ka ba ar sound of in pet tin jublay ka ong hatu blay usngo bahamo ha kata ka jingknya ban ya kata ka jingko ublay usngo bah ya kata ka jingko ban ya kita ki jingknya kan ang tin jublay usngo bah ya kai ya ka jingko ban ya kita ki jingknya bagi jing skor ya ka tin ka jong ban ya kita ki klen jong ki lang so mo tadi inta ka ban ong fi ka ni sngi ka mamenta ublay usngo bah ya kata ka jing sngo bat ka baar ka mga plementan ublay usngo bah ya kata kai ka jingko mga pe ya ka jing ka jong Abraham iba Abraham ro uday ubas ngongo Abraham uday ubas ngongo but uday ro ubah kongo la yo ya lau kon udah sngongo ya kata ba anda habaw la yo tau kon ublay upan ya ukum ka jingknya tadi na fin puli Genesis nomor ar dekat besan ong ikum no ba Abraham ba tau kon ki kiu tau lo moraya ya ka ba upen ko ngo yo blay ban IT no yo kon jo kum ka jingknya but Abraham la ko ngo mshimla benot ya kata ka Jingkyrkhu mshimla benot yo Isak Henry ulai lam yo Isak daga bo kloy ban IT no yo kum ka jingknya la ko ngo yo blay ban namar bu la ko ngo yo blay udah Kyrkhu ya Abraham ho umut bandung yo kon jo wanu angel jo blay lebat ke ketiga jeng baru lebu ia tahu lang berat hang ta kenya ke jaka ke jeng Isak pod Abraham musayo ban ajing kenya ada tahu lang berat ya ke bau blay wah maka dia kata ada sungu isya bang puli ketin ke jeng blay nam ta ke jing ke jeng Abraham la ko ngu sisa pada bau la ko ngu blay la Kyrkhu palat yo Abraham pada intang nang ong ya kata kini kisngi baladangi New York ya ke spa ke jong Abraham lada u magini kisngi lada ki baru spa jo ka pertai baro ki alum lang ki palaban beat kinam latat ban ya compete but Abraham namar ya Abraham la Kyrkhu da blay tadi ta ko abno fi ni kisngi manta ngapuli kitin jo blay ngasubang Genesis ka ba arpusaw ka dekat ka banin kaong tiu Abraham ulat men
Udah blay ulah kerku yu haki ki baro. Ada subang bahaya kata gentian haki ki baro. Kumno bo blay kerku namar bo Abraham ulong ubrio ubaka ungu ya ublay. Padeng ta mangi ko ungu yu blay am kanam dan ka jingdo nong. Hamangi ko ungu yu blay kanam dan si sya kata ka jinglut Henry iban bantang ki Jingkyrkhu sudah. Ikum bandu no, ikum banlut no, ikum ba ngin lut kesan. Dekam dekum ta. Abang iko you blay kadai tang ke Jingkyrkhu sudah. Tau blay Nongkryiem yang ini ke Potternet bang kwa ban. Aku blay fi asngap bisa skor ke tin ke jong blay. But ngangai topin long ki brio ki ba snongo bat ka ar ki ba kongo. Ban yu ke Jingkyrkhu ke jong blay ke jim ke jong fi. Polo ngi kwa ke Jingkyrkhu. Ndre la fi tip ye ki shabi. Ngai pinyo pediang baik. Ya kata ke ke bo blay kula bo lopan na ka banta jong fi. Snongo bat kongo. Kita gilang ki artli ki shabi. Ya ka bo blay kwa ban. Ai happy. Ya ka bo unte no pat ke Jingkyrkhu ke jong ha ka jim ke jong fi. Jadi ke por mentang ngai bu try Nongkryiem unang penslek unang aibor bat ngin ya bu ke jing doi kan ke por mentah abang ngai bu try unang le ki kamba na mentah ka gm jong fi iwei baro ngai fila sa skor ba ke thing jong blai bat am long tengin nong sa skor de ki nong le ru to ai ke jingu shu blai ki baro bat ka bar ka long to long phi kiba ko ngo hau blai haki ki baro la bo blai la kran ya fi na ka thing ke jo wat ju kan tat wajud randian, wajud syaptiang. Itu suka umur baik tangga ta try kuah nangi. Ini doa ini kepor ka pemerintah. Haleluya. Haleluya. Try ini kepor ka wan khmat jome try. Hagar teng budan bor Jesus Christ. Kedua ki kon jome kle osno ka ktien. Bara ba kindan ka men sim jo jisungu ka men sim ko kon rat try jo jingkongu. Pangangai men da kerku da ka ba kerku men penroi da ka ba penroi. Ya kini ki kon do men da ka sngi wanum klat try. Bagin long kinong aingo bagin nong sungo ya mekopa. Kedua nga Jingkyrkhu fi way kan ka sngi lom bala kerku. Kon kti ka yo akot na dong shadong. Hak tengu jisu ngat wai. Amen. Jingkyrkhu fi ya. Ngin saya syambiang asai ka sngi ka way pa ka kubos tap. Ya roi try.